UMLA ka VPP Maulai uba Bright Starwell Marpanyang hane ka sngi ulayalam lang ki officer na kitanat baper keleng ka Maulai banpet halor ka jingjur palat ka theng kali ha ka tei ka jingjurep ka baladan lang nadu ki nongelam shnong ki he pulet bat ki officer katanat PWD UMLA ulayalam nadu lat jajau terter hadu Maulai banpet ya ka jaka kentiu bat penhiar ya ki nonglet nongwan habakran haden ka jingjurep UMLA ulaong ru bakin terwa syaka sorkar ban teino da ka overbridge hamaulai pom ban pensuk ye kinong let nongwan. That side it is crossing this side, and that side it is crossing this side, and this crossing leads to stopping of the entire. Secondly, यहाँ पर खत या का PWD नमर कनी हो ट्रैफिक उपet या का जिनिया जो की कली lengi sutu pan utrai जो कनी का सुरक pan undai traffic undai mangi kisnang ru undai kedeka PWD department te nama kata daw la don ringkat khang mangin identify inu jaka la kilong ban penhe khendiat la kalong kalat don kalat la ni buat ban identify ru yang taki embankment baki disembankment point Baraju poru ban perkat pakai dulu. Iwe ipat ki bangi persan ban solve. Kumno ban penha ban perkat ru ya ka safety joki nong song snong. Kumbang layat mene lada ngatai pidon i layat tina po nong kwar. Kati ka block 13 sa du seni seneng. Kadi ka highway. Nrei kadi ka ba ki pat ba ki ya ki kena school ki ya bedang ren. Nrei ki don ki teng ba don bla satra kali belayak ru antei. Ki accident ingin keren. Nrei ngaso ba is high time. Baka tu ka stretch hang tu ka di ka highway ka di bandon ka footpath kan umla banlong bangin siya sa na po surok kani ka bu ka jingma ya ki nong sok snong de ngila identify ya ki spot di balong ka daw jong ka jingteng kali po maulai but nakal yang ka join ngila ya na pet da jong ki man ban smothu ya ka jing ban nakal yang jong ka traffic department ban kin sawan Banwara ka solution kumno ban at least ngamong bangila ban weng sinweng ya ka jingteng kali makani ka problem kam dai tangani ni ka soslong baro ko bai dai nginile kan la ka dia kumno ban penduna ya ka traffic congestion habri hapo kasnong maulai de nakal yang ka jongang ong apa ngapet kladon ka jingtong kam lai keren bati ki PWD officials ki badai na po ka national highway markum ju uru na po ka central division na markahap artli ki jakan bi artli ki division iglai don lang mane lai keren bati ngong identify ka spot kanon ka spot inspection ban identify hanglo la bansna ya kanika overbridge no namar balai kani kan pensuk ya ki kena school ki bahap ban cross ya ka surok kanumbu iki ki jingma kata ka di number 1 and number 2 pan kalong ba kanyarap tu pan ban is ya ka traffic congestion bagi kindum penokam ban cross ling ba ka surok ladak ladon ka jaka bakin cross na surok ya kata na kalian jong ang lapun pau pan kalian jong PWD kin sa identify ya respond mo kin sepet ka financial implication ngin bu ka government mo ngin bu ka government but ngin press upon government ru bakani kalalong ka badongkam ladaki perkhat sya nam ta ka safety joki kena jong pat ba badaju ukur ru ban is ya ka traffic congestion apa kasnong maulai